Kikubor kibabnya. Myntri Rangbah do kariu Narendra Modi ulai weria man iwei pai wei ki Nongshong Shnong jong kari ban Leit Jngoh ya ka Kartavya pat kapadang shudap shnat mai badio mat dur jong unitaji Subhas Chandra Bose. Hadin ba ulap le perdai ka Kartavya pat bat ka jing ple yo mat dur jong unitaji hinin kesngi Modi ula ong baha ka jing pen bahai ka Kartavya pat la ban yo I ka lawai jong kari India. Mentakas ngi lala ban yo I ka jing sngo ka bathmai ha keleng saudong ka jing sngo skem ha ka India ka bathmai ula ong shu ula ong ru baka bor jong ka Kartavya pat ban aya ki breu ka thong bat ka jinget bathmai ha kari Myntri Rangbah do kari ula kren ru shapang jong ka jing pen inam lingba jong u drone show ka badai shapang ka jing im jong unitaji Subhas Chandra Bose ka ban sa pen I na ka banta live ngi Myntri Rangbah do kari ula kenturu ya ki pat ba kari ban Leit Jngoh pat chandur ya ka baki la ban thep ki social media ringkat padu hashtag Kartavya pat स्थापित हो रही है। जल्द ही इस होलोग्राम प्रतिमा के स्थान पर ग्रेनाइट की विशाल प्रतिमा भी लगेगी। का Presiden kari ka Drupadi Murmu